Kum ka jingpdiang sngoba ye ka Professor Sherwin M. Sungo, kaban Shimti Pura kum ka Acting Vice Chancellor ka North Eastern Hills University, ha ka khatway tari uyayong arajar arpusan, ka senjuk kinong hikai nehuta, bat ka Nehu Staff Association, kala penlongi ka jingyalang pediang buram, ha pelau jong ka office trai kam Vice Chancellor. Haba keren cikilat patai kubor na kalyang Professor Lakhon Kama, Presiden jong ka Nehuta ulaong, paki sngokumen shibon halor ka jing Shimti ka Professor Sherwin kum ka Acting Vice Chancellor, namar kalala ban trai kampura, wat ladadon Professor Prabha Shankar Shukla, don hapo ka University ru. Kum tau la kit riang ba ka Professor Sherwin kan trai hok yala ka kamram, kanang ba ka University kan yai bet yai renti. Hoi kani ka General Assembly na mangilaya pankre na do mencisngi namar niyo sngo na mangia pana ba ngilai iru ka city ba I proses sngo ila kentai la resign ya ka kamjongi kumi PVC anda ila join kum acting vice chancellor kat ka status 2A51 namar ila di senior most la de ka pali jongi tengi halor kani ngi sngo kemen namar kata de ka jingdawa jongi na do basedang yong ba shim kumu VC bapura namar pi kumu PVC pihak pihak daka cing batai jongu VC basong sa jingai ula basong sa Delhi ula basong sa Guwahati ula basong sa Uttarakhand ka cholo kum PVC pimla banle ki kam like loy pihak sngap be ka instruction no VC hanre kumu acting VC pade pidon ka bor bapura tamo hangi nunu basong te shuki dadre makanaw acting VC ru dehu VC tingi semua komen ba insyong ila syong hati syuki ila senang terekam kum vice chancellor Mapura namar kabor iyolut kum bolong vice chancellor Shukla in iyolut kabor ngatrai in treshutom ni kum kaseng nehuta kum jung ka nehunsa ninya ai ka ketika mon ketika diang ba in le ba insyong hati ke syuki in pendep ki kamram ki babon hoi I don portang hindiat kum ba fia tem insyong thain no ho lai poi tari ume letang lada don e lese ngimtip wan ka ministry ya kata ngimtip hanrai kat kum ka rekomentahi te uno hikai hi te syong thain haka rupusan snem tamut hadu lai poi tari ume I don port hanrai nga ngets kemba ladangi trai shitrham ladangi trai lang kan nihunsa nihuta bat I proses sungo in la ban pun urlong kita kijing temu bala bon kijing dawa ka don naga liang ka nehunsa na liang ka nehuta bat bon ki kunum karna badon hangni ngila ban penbet lengba ka jing chongjong I hate ka shuki jong vice chancellor kum I acting vice chancellor namar la pi pet ya ka rukom jong acting vice chancellor ilong hi thik kum vice chancellor yo be kabot imdon kam I ban kelino Shukla ka jing ya kenat ka jing ya bitar jungi hakatu ko por namar haba filong PVC phisha be shalai be ho VC badon sa jangai harai menta phila lai loi la yo ban le kat bomon kat kum ka kandon bala don kat kum ka Nehu Act but statutes kat kum ka Government of India rules kat kum ka UC regulation 2018 kat kum ka model CRR bade yiki non teaching staff post phila ban le kuno ka kam lemda don kam ka jingbet na Shukla tamut philong be vice chancellor Mapura ka khmilanti bangi kum ka seng nin ai ka jing kershan ka bapura ba ila penurlong ya kita jing temu bat pen bet ki kunum karna hapo ka university kana mangitip vice chancellor marwai kimla ban le kadon kami ka jing ya snok tilang kini khamtam ka seng nihuta nihunsa bat ka nihusu bangini trelang nabenta ka jing bhajo ka university ngitip kata ka jing tung PVC ngila kentai nado benai November arjar apusau te ni kemen sikade ba ila Shimti kum vice chancellor ngin ong kum acting vice chancellor ka sin gila ong acting vice chancellor mut udehi vice chancellor idehi vice chancellor in shong ente shuki imdon kamban keli yano yanoru imdon kamban keli ka ministry imdon kamban keli Shukla ila ban le kono ka kam ba vice chancellor le ka vice chancellor ka ban le ila ban le dar shong ate shuki ni kemen bhagata ni langkhanang ne bangin ai khubule ya I bat ki dhot ka sengjongi bagila ai ka jingkershan ya ka nehuta kumjo ya ka nehunsa bangila ya trelang ha ki bana bala dep halo la poi kane ka klimat ba la don shisha I vice chancellor acting ba in ngimdon kam shu yo Shukla ni ni ka university in peniat be ki acting vice chancellor kat ba sha ka por sila de ka por balai pada ingin sa perkhat kumbai namar ka an ka sha yagi banbu pada next acting vice chancellor pada senior most hade jogi lane shwali kino gino ki ba tre panshim ya kane ka kam tingi smoke manage kade Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F
Hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.